ha kane ka por, nga kyrteng i Bah John Frankie Rymbai, iba na Nongpoh, na Mawroh. Ka jingkren jong nga ha kane ka por ka dei ka jingsngewkhia, ka jingsngewrem ba phi la ïa kyntait ïa i Doktor Sailo. Kaei ka jingkwah jong nga ban pynpaw ha kane ka por ka long ba nga pyrshah ïa ka rai jong phi ka Nongpoh Dorbar Town Committee, khamtam ïa ki Executive Committee, rangbah shnong ba dei Bah Sil Mynsong, ba long kum hynmen jong nga. Kumno phin kheiñ ïa i Doktor Sailo kum u nongwei na ka Nongpoh? Haba naduh ki por ba dang khynnah ma nga, ha ka por ba dang long rangbah shnong i pa jong nga ïa ka Mawroh 20 snem, ïa ka Nongpoh kum i Chairman Town Committee ba nyngkong, Sordar jong ka Nongpoh, shisien arsien. Nga la ïohi ïa i Doktor Sailo naduh ki snem 80, 85 kumno ba i wan ha ïing jong ngi, ha office jong i pa ban ïakren ïa ka jingbha jingmiat jong ka Nongpoh. Bad i Doktor Sailo ym dei ba i shu wan ha Nongpoh ban wan seng business. Naduh ki kpa tymmen ki jong u, naduh u mamaw jong u, uba shong lok ïa ka ïing ka sem jong ki syiem, i Kong Suk ba la khlad noh. Ki mama jong u Sailo kiba trei sha Nongpoh, naduh hyndai hynthai ki ren ka thiang kiba la don jaka shathie, kiba la shong lok ka ïing ka sem jong ki bad ka ïing syiem na Nongpoh. Ki dei ki trai muluk jong ka Nongpoh. Wat ïa ka kmie jong u Sailo ruh nga tip ba la tep sha Nongpoh. Mynta u Sailo naduh ki snem 85, 90, nga i u bun kam sha Nongpoh, u kwah u shait ïakren bad i pa jong ngi ba ki shait ïaphylliew jingmut para rangbah kumno ban pynkiew ïa ka shnong Nongpoh. Ba u ïeit ïa ka Nongpoh ruh ba u sa seng ïa ki Bethany, sha ba un seng sha ki Bethany ki jaka puta jong u sha Nongpoh u ai rep ïa ki baduk basuk, ka farmhouse jong u hapoh dong ka jong ngi. Mynta ba u ïap na ka khlam Covid phi ong ba ym long ban tep ha Nongpoh, ba u dei u shnong nongwei. Ban ïa nga ïa phi, ko nongbat kam shnong, dang long trai shnong u Doktor Sailo. Lada phi ong bym lah ban tep ïa u Doktor Sailo ha Nongpoh, balei sha America kine kiba la shai ki tep ïa ka met ïap, ki dkhar ki thang. Haduh katta phin long ka jabieng luiñ ban tep ïa u hangto hapoh dong jong ngi, o ïa ka bit ka jingpang ïa kiwei. Ka bym lah ban long, kato ka dei ka rai, ka dei ka rai kaba against humanity. Ngam salia, ngam salia ïa phi ki executive committee jong ka Nongpoh. Nga ïohi phi dei tang ki nongsoh, ki soh shnong suda hangto, phim dei ki trai shnong na Nongpoh. Nga dei u jait Rymbai. I pa jong nga i dei u Longdoh na Nongpoh. Trai shnong trai muluk. Nga la ïohi ki khuslai kumno ban pynkiew ïa ka Nongpoh. Doktor Sailo u don kti ban reshape ïa ka Nongpoh. Naduh ki por jong u Lapang ngim lah ban ong tang u sah Shillong, u sah Shillong ba u shongkha shongman, ba u don ka hospital ba u trei shane. Dang dum ka Nongpoh, kumno un seng hospital shato. Mynta da ki hajar ngut ha Nongpoh ki ïoh kam na ka hospital Bethany ha Shillong. Katno ngut lada ngi multiply kiba trei hapoh Bethany ki lah ban bsa ïa ki khun ki kti. Mynta lada u ïap na u Covid phi kheiñ ïa u, u ksew, phim kheiñ trai shnong shuh. Ba u wan seng ïa ka Nongpoh ba u khawai dawai te phi leit bha. Phi ïa bam ïa dih. Sar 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 phi ïa mane, mynta phim mane ka met ïap, phi ibeiñ ïa ki riewïap. Kam dei kaba bha. Ngam salia ban ïakhun ïa ka executive committee jong phi ka Nongpoh shapoh pud ruh. Nga dang long trai ma nga uba don ïing don sem ha Mawroh, ha Nongpoh. Ki kmie ki kpa jong nga, ki bahaïing hasem jong nga ki Nongpoh. Nga lah ban bishar ïa phi, ki executive member hangto, ki soh shnong suda ba shong ha Nongpoh. Phi synshar ïa ka Nongpoh mynta khlem tip ïa ka history. Phin ibeiñ ïa ki riew tymmen, ngam shah. Lada ïa u Sailo em lah ban thang hapoh Jhalupara, u don hok ha Nongpoh, u don ïa ka jaka puta, u don ïa ka farmhouse, ki jaka kiba bun bah, ki jingleh bha ki jong u, phim lah shuh ban siew kylliang ïa ka Nongpoh. Naduh dang khynnah ma nga haduh kine ki sngi. Nga sngewkhia haba phim nang ban burom ïa ka met ïap ïa ki riew tymmen. Uta u Covid balei? Un shu blame uta u Sailo baroh, u leit u Sailo ma sha Ri Phareng. Ngi blame uta u pyrsa, ngi la tip uta u pyrsa ba u dei u positive beit. Maybe u Sailo ha ka jingsumar briew jong u ha hospital u la bit noh na uwei u nongpang. Ïa kata ai ba ka sorkar kan investigate. Phi klet ïa ki jingleh bha jong u 1000 sien, phi peit tang kawei ka jingbakla. Nga lei lei ngan ong Doktor Sailo u khlem bakla, u khlem buhrieh ïa ka jingpang jong u ha ka jingsumar briew jong u. Namar une u Covid hi kumba ngi tip, u slem bha ban paw. Phi leh beiñ, nga nga ïeng pyrshah ban long against ïa ka dorbar shnong Nongpoh, ïa kane ka rai jong phi, ka rai ksuid kaba nga ong ma nga. Ngam salia, nga ha ka jingtrei jingktah nga sah shabar jong ka Nongpoh, hynrei ngam salia ban wan ïakhun ïa phi sia. Ngam salia artat. Nga dei u trai Nongpoh, i pa jong nga, nga burom ïa ki riewïap, ngan ïakhun pyrshah. Nangne shakhmat ngan ïakhun pyrshah ba u soh shnong ha Nongpoh um lah ban bat kam shnong. Sa peit kai ïa kata.